Like teliki post sa Meghalaya High Court Shillong. Kublai ya piki subscribers bat ya paro kat kibayu ibat pay ya kaneka video bat kamtam ya kitu ki prolog ba justonot ban pay na kapor sikapor ya ki video ki bang upload apa kaneka channel. Te kawe ngas ngaban panmap na piki prolog ki ba justonot ban pay ya kaneka channel ba hakine kisi ki baladap hakine ki kandir singi ngamla ban panmi video namar na kidaw ki babon te menta sa simpan wan rak biang sipi ha kapai te pan ki kubor like kam hapo kane ka channel te na ka menta kito ki barang thamai ki badang yo i thamai ya kane ka channel ngasngo ban kantu bapin ya subscribe lang kanang ba kanong kum si benta ka jing kersan ya kane ka channel ba da ka juga por la da piso tanan pila ban like ban share sa ki bai ngasem ki por lo ki por jar jong pi yo lese maki kidan kam ya ke jing tip ha ka di ban ki kam ki balai te mentak lam dapat slam tengahnya pe ya kita ki post ki balai kat kum ka notice bala penmi ha ka kat sauterik pernah Julai arah jara pun reo ka Meghalaya High Court Shillong ka court invite online application ya ki nong susnong jong kari India ban pandap ya ki katu kene ki post ki balai te mentak tengahnya pe ka post ra nomor panengkong ketika post code officer ka number of post kan long kawe ka jingsiu kan long ha ka level ka bakhan reu sau kan daya jar sipnai ki kerdan puli ki de ban pendep ya ka bachelor degree in law from a recognized university ki reserve or unreserved category ki ban apply ya ketika post kan long na ka ban ta chong ki garo ka post na barbar ketika post junior administrative assistant JAA ka number of post kawe ka jingsiu kan long ha ka level ka bashpau kata kan long lai posan jar shispa shibnai ki candidate ki deban pendep ya ka bachelor degree na kano ka university menerangkan ka certificate komputer ki kapus kadayin na kapanta chong ki garo kanero ka post ra number balai ketika post computer operator ka number of post kan long kawe ka jingsiu kan long ha ka level 7 ka level banyu arbu prahajar sauspa tengka sipnai ki candidate ki ba apply ya ketika post kide ban pendep ya ka bachelor degree na kano ka university berkide bandan ya ka certificate computers kani kede na ka banta jong ki khasi lene ki janja kategori ki interest candidate kila ban apply ya ketika post lengba ka online mod ka payment for online application kan long ka by apply na ka banta ketika post na ka banta jong ki general candidate kan long sauspa tengka na ka banta jong ki ST lane ki SC kategori kan long arts pa tengka kawe ke post ka last date ban apply ya ketika post kan long haka kat sauterik jong benai Agas arajar arpan reo itu ki perlo ki ba dan ya kamu ban apply ya ketika post kila ban apply na kam kloi nomor kapor mentah kadang keloi na kamenta ke tip ki ba company pila ban lai haka website jong ka meghalaya.highcourt.net.in pila ban download ya ka notification PDF na ketika website na ta sa check detail hi dilade kenapa pin sutu hak bede ban karo kom ban apply ban kiwe na kamenta ketika post de tangkum ta perlu in sia kendupan hak ban ka video all the best kublai shibun